Sian ki bi ki jonga contagion ram ki kena ki samla baro ngai ki jeng ko blai ko bakar pang ye thi haga keteng ka bathiang tam jung Yesus Kristus belong nong pen embe ju jonga haga ba ula se yang ana ka yang ka sam ka jonga ula pen mi yang a shamadan na ka benta jong phi ki pat ba ki ba bun ki balang ki ba ik ki ba thon ki jonga kum ta ngas ngau ban ai ka jeng ko blai ka bakar pang ye phi baro u blai unang kar khu ye phi ba phen nang yo ka met ka ba ko ka ba khya ba phen nang dan ka jing ye ik ka jing ye tali kumba pipen I ka ne ka sni ka jing ye ik ka jing ye tali ka long ka bor na ka benta ka jing ye le ka jonga kum ta ha ka ne ka por nga pan pau shapi ki pat ba ki ba don ha ka ne ka jaga ha ka ba ki doktor ki wan ban pen bor yang ban le shi hospital hen re nga ya thu ya phi baro ki para ba ik ki jonga ki hin men ki ba ik ki jonga nga wan ban thia ha dia po surang om na ka benta ban le thia ha ki hospital hen re nga wan ban dawa yaw surang na ka benta ka jing don kam jong pat ba o babun o balang lada ka sarkar ka kwa bangan mi no na ka ne ka jaga ka dei ban ai no mardar ya ka jing dawa ka jonga yaw surak o badai na dan nong kwa sha sanapur kata ka dei ka jing kwa ka jonga ban kran ha padeng jong phi baro kublai shibun kublai shi hajar ngo Sapkenet. Sap kendian mo. Kelas napi om kasur kom bendas. Sama-sama bima. Kilom kemai. Kemudian napi ipi udah